Tau dei. Lai lad sha. No. Dei, dei. Le. Ya. Hey, hey. Te me khun. Peit shane. Ngi wan ïakren hangne ba ka khun jong ngi ka phla ka armet na phi. Ba phi ong. Mynno? Mynno kata ka jia? Wat ju ak. Ka khun jong ngi ka la dep phla lut ba dei na me. Peit pa, dei une hi. Wat ju balang. Ïa nga sha. Wat balang. Wat balang nga ong. Nga tip ba dei na ma me ba la ju ïajan bad ka khun jong nga. Peit shane. Bulem na. Ba ka armet na me, ka khun jong ngi ka la dep phla lut. Ïa kata, wat len. Phi ong armet? Ym dei tang armet. Da lai met, saw met, 10 met dang lah. Wah. Wat ju pynlong kam kai. Kane ka dei kam shisha. Kane ka dei kam ïap kam im. Phi tip ïa kata? Nga tip ïa kata, ka dei kam ïap kam im. Ka mut dang don kynthei shynrang im. Wah, tai. Ngim kren ïa kata. Hynrei ngi wan hangne ban kren ïa me ba men sumar ne em ïa ka khun jong ngi. Da pang da shitom ten sumar, sumar, sumar ka sumar. Leh kumno pat. Bym dei te bu mut tang marwei, bu la dei mut lang. Wei hi ba me la leh beiñ ïa ka khun jong ngi, bad ma ngi ruh ngim kwah ba ka ïing ka sem jong ngi kan pra na bynta jong me. Bad me, me hap ban ri ban sumar ïa ka khun jong ngi. Shirta. Nga tip te me ngai kata ruh. Ïa kata, hap ba kyrmen me. Bu la pun la kha la sumar ïa nga kum u phi war kumno shikur shijai. Khot ïa me. Khot, khot. Sha. Khot ïa me ke. Amei. Amei. Shano te ïa me jong me. Khot kloi. Me ïa leh chelo. Ym dei kum phi sia kumno shu ïa. Siang shaniang shawa. Kumno ngam pat khot ïa me. Bym tip te bu don ha ïung. Toi tu. U ex girlfriend ne u boyfriend, boyfriend. U ex boyfriend ne u Y boyfriend ne u Z boyfriend no. Boyfriend bynta ta. Te naduh mynta hap phi hap ïa leh thikna. Ne phi ong kumno? Ani chka bu pathaw la don da phu te. Keiñ khiew nu li te. Mynta sngew te ngan sngi, te ngan sngi hok bro ngut da phi mi phla te. Pa, mynta phu ngan leit pyn kroi bam miaw. Hep leh brun kam mynta. Sto. Mynta hap ïa kren thikna te namar bulia nga rong ka la pyrsa. Namar bu sngewbha bu kano bu plo. La sliam ka la dap 26, 27 snem mynta. Pat don tyrwa. Don bok u don ei khei phu ko pyrsa ba i. Phi wan pynïeng da ka bait ha dwar, phi rung bait chlang shi ong thi, ka ong kam pyrsa ngam ta ka la ïa. Ka la ïa shiphrang. Te haba kumta, I am your father-in-law. Phu pat son-in-law. So, ngap sniang ar kom dei psia pat. Mar bulia. Ji sen u bu brau la wan ruh ong thi. Namar phi leh leh kam ba. Nga sngewthuh ïa kata. Ma phi don te ar ngut. Te nalor ba nga don kynthei te marwei. Te nga la kmen bha mynta. Bukan pier la ki thap bale ki bu ju tnat ban pynju tnat ki psia u shynrang. Ai ba. Hello. Ei bi, i pa la leit. Sa wan kloi kloi mynta mo. Hooid kloi kloi phone. La ba wan shibun. To. moments later. Da Black. Da Black. Leh kang ka ïung. Da Black. Shu. Pa thaw la nga la buh shatei. Shano i pa? Shatei, shatei nga la buh mynne. Haba i pa hangno te? To ngeit ïa nga phu, nga la buh shatei mynne. Ong ngeit i pun ngeit i pa, hei i pa hei phu. Ngeit ïa nga nga buh mynne shatei, i pa lei ban. Haba i pa shano te shano? Shatei. Sa la. Nga la ong nga buh shatei mynne. Hangno i pa krong thi? Nga la buh shatei mynne nga dep lum ïung. Haba la ong ïa phu ym don re pa thaw siew ra. Don. Don i pa hangno da? Don re, don u ye. Don u ye? Oh, don pa thaw, pa thaw buh shatei. Hangno i pa? Kumno ka met ka dang shalai? Khleh ba ka dang hangno. Re ba hangno? Katu ba wan buh utu u. Bru mynne ba lei donkam shatei te. Shano ba lei ta? Ngam tip re ong ba shu pynbuh te nga pynbuh. To kloi ko btha. Ap ap. Kau la ka serer khet lut. Nga to btha to. Nga to btha to. Btha shano ba pa. Apa? Oi. U btha la musnyu. Dei ba la muslem trai la musnyu. Amo. Kumno tau eh tau. Tepan! Hei, pa! Pa, pa tau la ka la brau. Ha? Pa tau la ka la brau. Ani. Ngong ka don da ka met suda dwar pliang driver no mo.